Kiba bathon junga kiba Christian bahak ni ge itu sun junga badeng utrong bat kiba persyak bahak ni ge itu sun junga badeng utrong te manta kamit kalong kum ni mo namar ba bon bahak ki kun kubri hunyu trap kiba kwa ban simjat chala dia mo kum ki chenrang lani kum ki khon chenrang long ki khon dap chenrang kabri hunyu trap na ka banta ka pateng jong kabri hunyu trap na ye khen ya kataka dustur Andre ya khen bet na kamta ka ba ngi yale na kamta ka hok lajong ka hok simet lani ka hok ngenti bat ka hok sensiar jungi jong man la ui po ui ukli chenrang ukli rangba jongi kon kabri hun trap bangin long trai ha khande ko siam bangin long trai ki kon bangin long trai ka tanga mo tang ka we nga sngosi ban ong bet ba namar ba ngam simla penbor bat ngam simla lebor bat ngam simla berngem bersit yala ka tengah la jong mo ban aijat sanga handrei ka tengah jonga da ka jing skop ha bat ka jing skothu jong ka hi bat ka tip ngadi ubru ba bahani ubru basni ba ka kwa ban aijat sanga handrei ngalabut ya katakal nti jong ka an mo ba kat kum ka an nyadut nangkong uta uluyar uang bet ba kalong ban ang kakeli ka tengah nga ka ongkum ni hakmat jung luyar mo ba nga kwa na ajai lang sepi kalong ni em handrei kamde ba nga penbore ka handrei ka keli ka tengah nga kwa pan ajai lang sepi kalong ni em ong nga tenga ngam tip ika an pertei sto handrei ngadon rakat manga banong sakhi jonga bat uluyar jonga bat ka tengah jonga ba kali ya kata kentin barot laingot chenrang ngi pu samrki handrei uluyar jonga uang bet ba kalong tangba ihaban ailang bat ka kemi bakai ngaruh menjuri kata ti ka ai na ka kerteng trajong ka iti dalang nung ka ai etil dalang donung ka ai be iti dalang donung kalapan be kerteng rumo etil da na ka etil da kala ai iti dalang donung bat ka ai leng do iti dalang donung do todong te kam don komplain hadin bede damut ban pa pen kelap de ya kapan kan ka adhar card berka epic uta uju hi uluyar uang bakam long hane bahap bantang jaj kade kanalong bantang jaj kade tang kariupo jaj bantang jaj kade tang keporati bantang jaj kade tang kaspap kasang jong kita kibangit ksut ngit krei sto kani kabangang kren manta khnang bangin yesai baro pi ki khun kabri nyutrap lada udukhar uphareng usim tengah kanu kabri lada nga di Mr. Do todong haktin freng kila aibe Mrs. Do todong lada kata ka dekhar kabade bengkeli nakano no bajat tang batang syong tengah yo bengkeli ka ai lada ude udas kala ai Mrs. Das balai yang ai phi syong hok akni ke jaka ni den perkat bahai kata what you sha namar balai ngal dep ong nadu meneru ngal dep ong ngal dep phone hiru ya to loyar junga nga kwa pano outside na society jong kata kadustur penkelan jelebi sto na kadustur kelan jelebi nga kwa pano outside bangan long free sto ngam kwa kum kani kadustur jelebi nai dustur jelebi kun kapap kun kasang ngam tre bani de sang kumale mapi nga ngayai la ka jong lti sto amlilei namar amdei badan loyar tang pi nang bu niru ki loyar ki bla ban ya fight pindu kam hima pi
Dia tak tahu lah dalam berkelinga, woi tolu yar bohong ipi bam le amta ngang ni tho i baudi uta. Wujule ya uta namar balai udon kajing ye khle jak tung bar ki politician bat kata kadustur kelan jelebi. Sto. Lada fikwa ban im kum bri blai do yasno badeng rotrong nong ipi wadunge ini no. Im hala kajing la jong, im hakarat kamai kajing la jong, im hiru akajing la do jong. Im kum ubriu balong tik kum badeng do terang. Lada pikwa ban yesno agree kata lada pikwa ban yesno ban nga wan bat nga. Ngang soong iping aspen i kalanti jong kahima. Kahima omdei tangha khendau handre kahima ru habeneng. Ngin im kum kibriu balai lut. Ngin im kum kibriu ki bahak basit. Ngin im kum kibriu ki bahak basida. Ngin kum kibriu kiba amdan mano bala ban muslia yangi lani bakwa ban pengkelan yangi lani bakwa ban yalam bakla yangi lada pikwa ban im kum kajing im balai lu jung badeng rotrong wan bat badeng rotrong yes no badeng rotrong ngadei freedom fighter nga fight be ni noro nga map ini no ngam tep hiru pideu nan pararu ne pi penuet ngti jonga maj be na phang ngam tep hanrei tolong beri belai lut hak jemut jum perkat jungi namar kani kade kari sencar pajba kani kade demokrasi wat syai lam bakla wat long tekum kito kibriu syai lam bakla basya terlep hak jemut jum perkat jung pi da pi ko trai kanu no kam trai be ada don penuit pentot ya thoi badeng ngan shot be dah kamera bat ngan tap be po jel ya kita beri ki ba pentot ya ka trai kata jung pi namar ya kito kibriu pede ki bakwan mantoi bakwan alot ba akseng balang what do you to kito kibriu namar balai kito kidi kereu jaito bala sto radai pide kibriu tristom to yesno badeng do todong uyat beda kelanti ke bedai sto jadi hakot dade hangno akmat jung ding bicara uyat dak mensim balai loy te pi baro khot ki bape ikni ge tu sno jonga lada pi sngo wi hap ya ka e ka bangang kran ta kamiet nei men ta sngi lada kat ba pimpat yo bor yo ikhtiar halade hinei wat ong ba kata ka de ka tengah jong pi namar ka de kadang de ka tengah jong no sto kadang de kala bande ka tengah jong kita kikur kijat jong ka kala bande ka tengah jong uta ukong unyi jong ka te lada kala de ka tengah jong pi te sawani kendo yenga sai keren banga ngan sepensyai ka an handrai wajunget ini no hang ni amdan ubayat bet ka ka an amdan jing song an ye hiru don tang ka jing thok jing syukur ngonong ipi nai batai ya ka dustor nai batai ka an balang nai batai ka an sang balang nai batan ka an sokar nai batan ka an ye namar balai hang ni barokhot kide tang kiri be an sudah ke bayalam baklai ya ka jai penri jungi bangin le be an sto da pikwa ban bot ika an bot ya kanuksa jung bareng botodong ngan pen i pi kanuksa kumno ban le bat omdon ban no monoru hiru ban not un pethut ipi lada ki penthut ipi bat kide tok ipi ya da ka an ngan pen i pi kalanti sto lada pidan ka jing kim khat ane ka jing songsi ane amdan manop kersan pi wan se badang do tudang ba dai de ka an wan se badang do tudang ngan spen ep ngan spen ep no one can beat me I want to show you no one can beat me I want to show you ngakran ne jing sha amdan mano bala ban amdan mano bala ban job yang ngan ong ip ngan pen ep kalti jing sha amdan mano bala ban job yang ngan pen ep kalti jing sha amdan mano bala ban job dade high court supreme court ngan sai ka ep na kamenta ba pin yo ela ka jong ka hok kata khrei jing kran hok jongan nadu kamen sem ko jonga ngan ong ep ngin ya kran be dakaan da kalti jong ka an dei banga ko bani syo edan handrai ngan ye kran ye pi da kalti jong ka ngan pen i pi ye kalti jong ka jing sisa ba pin job hiru ya kata ka hok jong pi ba pi de ban yo pi de ban job hiru
katang pen EP waju syania hano namar ba barokhot kiloyar kan jelajungi ngan ong EP waju syania than namar bale kalong tang nak bantai kajing mento jongki kem kwa hiru ban ya fight na mata ka hok jongpi bat kin pen slam hiru ban yo ekta ka senchar ya kata kajing bishar bahok na mata jongpi da bishar ba da perkhat da pet ye kiloyaru waju aikes klumar kini kiloyar mentok sudah kini jelajungi da perkhat bahai kata ngakren hakmat bapa wasai ba uno ru uloyar ngangam tip hiru handrei lada pi penkelan jalabi ya ki kon kebri nyutrap ngangon ongi pi ngadon mangah ni ngadon mangah ngangam tip pide wiru pikam rubam tip hiru bamburam hiru ya kini kiloyar jong kane ke jelajungi kane ke dijing krensa jonga namar ya ki mento hiru ngam sotonan pi yo pisana ki babun balang handrei pi top syukur bat penslam ya ki kes jong kito mde penslam ujot de penslam ma pi kuliah pi penkelan jelebi ma pi pen artatin ma pi ya kito kinong aikes pi jaka ba pinya site ya tau na kabanta jong tu barit baria ba unyo bisar bahok handrei de ma pi penslam namar ba pi kwa kamai spa Dena kata wat shane athan ya ki kes ba phibi himde ban ai kiloyar waju aira uloyar sarkar udan waju ai ki private ya waju ai ki private lawyer sto lada utau lawyer government nam ta jong phi badok umyasa ya thonu ta jong phi ai un sha terminate nakakam ya da kata kalanti jongkaan wat pelut pisah nam ta jongki namar kit katulop jong utou government lawyer wala bo nam ta bani sai ya thau nam ta jongki brodok wat di pelut pisah era nga kentu ye phi ki kon gebru trap ladap thi pidei ubri besisha ya da kalanti kumbaya badeng patodong stone da phimyo bisar bahok ya ada pau snamro pendile kata kes handre wat le sepisa namar ya u lawyer balabo dah government kade katulop banyat na government kade banlong umta handre pi la pi sngoto ba kahok kade ka jong pi ya khoni kata kes langba uta u lawyer balabo do government waju plot pisa waju ngurus pa waju pelut kai waju percak penbit hakini ki lawyer private namar kide tangki mentok sudah ki mentok menamler ngai ye badang do terong lada pinget pin job hiru ha barkhot ki jingile jongpi ha jala jungi tangka jing thok jing skor ka jing to jing them wat je keren nadu police department nadu lawyer nadu court barkhot ki jing thok jing skor sudah dengan ong pi waju syania inoru lada pi kwa ban im kumba im badang do terong to imru kumba im iba disparsing rani sto ngapus ya ketok bapus iba disparsing rani ki ong hane ba uniu di basyun kristan bha ngang ong ngashania bhaya uta ubri basyun kristan sto yang di kristan tangmang ngashania bhaya uta ubri basyun kristan ngashania bhaya uta ban ya uta ubaak di ngade prabalang pra niam pra ye ngam jusania namar kiding mentok sudah sto kata kadi ka jing keren jonga ka finally jonga ka finally ka banga nga ai lene ka jing pensai habakut nadu ka donut ka jonga kata kadi pensai jonga ya pikat sabaya ngam sengawi ai kani kadi jing pensai jonga pi ki ba perkhat to perkhat pi ki ba sungtu to sungtu pi ki badam to dom handrai mlali ai handrai ngang keren bek hakamon balaju jonga namar ngatip bakane kade kari sensial pa ba wat pen kubum ni sentur jonga ngam lali ai handrai pi ra kan to kan to handrai ya kita kisur kan to jong pi ngam ju ngap le ru tang kini kentien hi kubli siboni pi baro ki ba pej bhai kini ki tu sunga bat ki ba kersian ba kini tu sunga to perkhat bha to puson halade hi
pi bade kinung kendong i bom tip handre lada pi1 bani kendu markhamat bangat kali to ket ingan spensai pi da de ya ka ba pimyo jing shaina ka rmeng tur jungaro ngas spensai khambha pat lada pi1 ni kendu perpang ti tang kini kentien kubla sibuni pi pro kami besok kemen